Kaburam baga jingo ni ai show Jesus Christ but the shisha ni eat feel like ji ki jong try but kran biang sai sien ni tin ki jong blai ha ni ka step ka bamanda ba ngai try na ai bor fi ba fi snow ni ka tin ba ngai ni ka tin ka long ji man toy yang ilang I wei baro but na ka por ka tin ki jong blai ka kran but kum ta ha ba ka kran teng ka dung ka tanra ka pen pang ka pen selang ya ke jim ke jongi Henry kita baro kam dain da ka banta ka jing snew na ka banta ka jing penjot da kita baro ka dain da ka banta ka jing pen bha ya kita ki bau try wi da dain da ka khtin ke jong blehi da fi pli na ka shiti ke ba art timothy ke nong ka balai de khot khan riu ka kren bar ka ong kum ni ba ka ni ke jing tho ka dai ka la prasad man sem da blei ka ba pen man toy ya ke jing kai ka ba arang to ko ong ka jing sneng nang ta ka jing pen bet ka jing pen mlien ka bah ka hok khnang ba ta briu jong play unyo long ubajanai bat nga kwa an puli ka kum ka long ka ong ne khnang ba ta briu jong play unyo long ubajanai habala pendap biang ya u sha ka jing le ba bha baro tading ta ubriu hakmat jong play ulong janai tang Lada usha skor ya ka Bible usha skor ya ka tin ka jong blai baru usha skor baru kongo bahai kita ki jing kai ki badan ka tin ka baar usha ru ya ki jing sneng nang ta usha ru ya kita ki jing pen bet bu thu ba ka dan ka jing kan riang upen bet no bat kum taru upen melien ya di ha ka hok ka jong blai tading ta ba bre u kongo ya ka tin ka jong blai upen melien ya di ha kata ka haka hok ka jong blai khnang bon yo long ubajanai hakmat jong blai tading tang ko abanong fi ni singi u jisu kwa pleng ngi bang in long janai hatung I la lem ban long janai u jisu ong I kata kumbo kpa jonga u long ubajanai to ai bang phil fin long gi bajanai ani to ngi puli kata ka khot habang gi puli no Matthews mo kani ka nong ka basan khot sau pu pra ka ong u jisu u penslur yang ong kum ni Matthew san sa pra ka ong namar pinyalong ki bejanai kumbo kpa jong pi u bahabneng ulong u bejanai tadi ta utrai kwa ngi pleng bangin long ki bejanai badai tangi ong ngi ki beri ki batlot ngi ki beri ki bapop ngi ki beri ki baduna ngakwa banong I fila da pi ong bapop pin songo bang si ban la pop da pi ong baduna finang duna si da pi ong ngi di ki beri ki bambit bambiang nang long kum tai nang double shu bat nga kwa banong fi ka ktien ka fi kren ka trai kam hagata ka ba yo ipat mdei tang ka ba mi tang ka ktien de ka long ru da ka kam de tadi kata kum bo try jungi u Jesus Christ ong namar kata fi long ki ba janai kum bo kpa jong pi u ba habneng ulong ba janai u kwa yangi bangin long ki ba janai abang puli ka ktien ka jong blai ka ong I kata la dangi puli na ka sam ka ba lai punyo ka dekot ka ba khat pra ka ong ba u blai u tip I kisngi jong kita ki ba janai ba ka jiyo kan ti jong ki kan long bam jikot kan ma bo tra u tip I kisngi jong kita ki ba janai tadai ta ngihap ban long janai hakmat jong u blai lamda kum ta kamentoy yangi bangin syakri u blai tadai ta utrai udah kwa ingi bangin long kita ki beri ki belong excellent ki ba janai ki belong perfect ndai la ka buat ke jongi am da ka bor ke jongi ndai da umen sim jong blai bangin ya chata chaprang kumno balai bo pol ukraini kentien nga subang abo pol ukraini kentien bagade kata la dangi puli Philippi ni long balai ka de khot ka ba khat lai ka ong ku para bangai nga ngam nyu il di bala abat hendrei ya kani ka wei ngale da ka ba klet no ye ki ki ba shadien bat da ka ba kner no shaki ki ba shakmat nga be sha persha ka dak ban yo ye ka jing thong kaba ka jingkot shaneng ka jong blai hau Christ Jisu pi wang adan ka thong akmat kai kita ka thong ka blai u bo yo pol ka de ka takin ka thong ban long janai ban long khoi ban long hok ban long shisha ban long kumba u long kumta ngingin long u blai bo ye ka thong hau pol but u pol u tho ye ka ta hangi bangir ngin be sha ka thong
Tadi dah bang puli kisin cublai kong dah mengiklat no kita ki besyadian. Tak kau ngim dia banyak tanlang kata ke besyadian banyak yat lang bat ni. Tidak ngisuk tu bang layo ia kata ke jin khot sheneng. Habo blai ulak khot ni habo ulak pen im ni ngin i no ia kita ki bamen syua syadian. Melak bang tanlang bang ni snok lang bat kata ke berim. Kahang ni ke ong ba dah baklet no itu ki besyadian pada bakner no ki besyakmat na be sya persyak kadak man yo jing thong ka ba jing khot sheneng ka jong blai hau Chris Jesu ban long ko Chris Jesu tading ta ka ba dong ifi ni ka singi kum ta la u dan Chris ulong jing thau ba thma ki borem ki de ban khut no ki ba kata ka ba menshwa ka de ban du no hakmi ki barok kin Nongthymmai kamut kata ka bathmai kan wan hau tau brio tadi ta ha ka ba wan kata ka bathmai tau brio nyok long janai sisa unyok long sisa kum Chris ka barim kalaj no akmi ki barok kin Nongthymmai pin long khoi kum bo blai ulong ba khoi pin long janai kum blai ulong janai pin khong teli telan yu namar haba fila yo yau trai lakha ye pi da tadi ta haba fila mi na kaba mut hap kong ya na dong syadong. Tadau ya Jesu ban seriem ni hapan long kum Jesu. Tadi ta lagi ong bet kum ta da la yu dengan syakri belai kum ni rubiang. Kan ma khmat jong belai te kam biang. Ha khmat jong ki briu le se kala ban biang han re khmat jong belai te jli yung kum kita ki jat briu. Ki be ong biang kum ni. Dah kata ke jing stu ke jong ki, dah ke jing sngau ke jong ki, dah ke jing nyau ke jong ki ong biang. Re khmat jong blai kalong bet ka baduna. Tading ta ai ba ngin IT ka met ke jongi, kom ke jing knya ka ba em ka ba khoi ka pen subha e blai ka ba long ke jing skri ke jam sim ke jongi. Tading ta ngin IT ka met ke jongi. Bang long ki ba khoi. Li ki ba khoi tang kata ka ba shabar, pat ka ba shapor. Ngin long ki ba khoi ya ke jing mut perkat. Ki ba khoi ya ka men sim ki ba khoi ya ka bam ka di ki ba khoi ya ka ta ka jinglong jingim ha ka ta ki kam ki jing trei ke jongi ki ba man lag sngi ngi khoi nem ngi long janai nem kumba utrai ulong hatung ngi long em kumba u tading ta utrai Jesu am udawan sekni ka perthai udawan machim ya ka jinglong do ya ka ba uda im shisha ka ta ka jingim ka janai balai im ka jingim ka janai ka ba upen I ba pleng ngaro ngala ban im ka jingim ka janai balada nga ubalong blay nga shim ya ka jinglong do ban ngala ban im ka jingim ka janai ka ba mot huang wanom ai daw ba ma pinom la lada nga ngala pi ru pila wanom ai daw bangam la tadi ta bang ibut utrai wada ka bor bring yem la ngila ban le iki baro daw taw pa pensyak bor yangi tadi ta ka ban ong ifi ni sngi bot yang ni tin ke jong blai ka ngo yang ni tin ke jong blai pi million ban im ke jing im ke bathala ke jing im ke bakam kai kla ba mot no IT no shisha bot eu Jesu tadi ta ka ban ong ifi ni sngi ba ga sngi jong ke jing bishar anam dan mano ubala ban yang lang bat pi ne ban ai men sim ya pi ne ban ya da ya pi ne ban pen shingan ya pi ne ban don hang ta mo hasnda jong pi ya ga ban kershan ya pi ken mau ha ga sngi jong ke jing bishar phiap yang ma pi marwei baru Jesus Christ baru Jesu ude unong bishar ya ga bon bishar ya pi tadeng tang kwa ban ong ha ga sngi ya pi la fila im ke jing im ga pen so ba e utrai fi yang khmat jong ga ga sngi pin yang da ga dor ka pu samar ke Henry la da pi im ka jing im ka bolong persya yu ngatit Phin menut man klit man tangki khmat ke jong fi ka jing le ran ke bakraw kan wan sha ka jing pen ram ke bakraw yau ta ubriu ubayat ha ka mon ke jong weekend tadeng ta om shu manga Henry Chris support jong ngan im da ka ta ken man la ka sngi ong pol na hap sa nar pna no amar yanga la sa nar pna lemba du Chris pen ban nga im de om shu manga Henry Chris support jong bakani ka bang im ta im da ka jing nget kan yau ta pula it yanga ai ngok itrai ini duain ok ni kapor ka bamenta ko abang fi butra la janwan kapor kam dan shu tadeng ta I no ia ki ki ba menshwa I no kita ki jingmlin ki basniu I no kita ki kam thala ki jong phi I no kita ki baro wanam benut yo fido ka beneng wanam benut kita ki jong ni ka pertai ka batang spor yo fido ia kata ka bom shkota tagde kata fi hab ban ya bujli hagani ka sngi ya bujli no dia kata ke basniu dah ke babah ya bujli no ya kena ke jingdom dah kata ke bathmai
tadi ta si bujuli te ki phone si bujuli kali kan ke sengi fi bujuli na ke jing ke jong fi ai no si tra i ke barem ke jong fi tra un ai fi da ke batumai tadi ta ngai utran ke kui fi kan ke sengi ke bamanta kan ke sengi ke badan offer kan ke exchange offer badeng ta IT no ia di na do menta ke sengi ya bujuli no ke jing ke barem how try un ai fi da ke batumai ini do ai ke por ke bamanta Trabe nek por nga aingo eme ba ngayo ban kren pat sa isien ye nek ktien ke ba em ke badan bor ke jong me trai bor ni ki khon ke jong me ban i no i ke barem baro ba nek sngi shisha ko trai kan ta ke exchange offer kan ta ke jing terwa ye ta ke jing bujli ke nek sngi trai ni khon jime kin IT no ine ye nek jing long barem ne ubreu barem ha me ko trai ban ngai men ta ke sngi ban iPad ta ka jing long ke batmai ba ta ke jing em ke batmai da ta ubreu batmai om chu ta bo pot nre uta bom pot shu om shu uta ken batlat nre uta ken ubadan bor uta ubam jana henry un long ubajana adwai ha kan ke sngi train ko khuifi sla ifi da ka bor ba do man sem jo ba fidan ka thong khmat ba fin long janai fin long ken ki bisha ki ba hok fin long shisha ken ki ta ki breu ki ba khoi ha khmat jong breu ba khmat jong blai adwai nge ko khuifi kan ke sngi ba ka jing ba sla ke jong trai ka wan jor ka jim ke jong fi ba ka jing ba sla ke jong trai kan ai bor fi ha ka teng ji sung adwai amen amen train ko khuifi gen sai syam yang Masya ke sngi ke wai pat ke episode jong ka khubor sta khubor shibon amen